Hakasin ke Beningkong haka District West Khas Hills, bar haka jelahi barok kuway, la penlong eko Force Cross Country Run, daka Strider Runners Club, haka Artrik Unai Wing, haka Caka Jengokai Halum Maulangkar, West Khas Hills, kepada ke Caka Mare ke Bae bat ke Bakam Jenjar, kibadon hajrong Teulum. Haka ni kelumpung layu i ke jing Shimenta haka jing Mare Thong, baklem jing Thai jongki Samla, kebalabu san kilometers ke jing Jengai. Haka balawan ban Shimenta di Sport League kin hon bakan tobi Enroute League team, haka liang ki Shinrang bat South League team haka liang ki Kentai, kibadai na West bat Eastern West Khas Hills District, bat kidon hadu nrupongut ki balawan ban Shimenta, haka tega lumpung kata nriungut haka way ke team. Shushu ak tega sngi lapan longru ke jing lekai kum ke skipping ki jing ruai bat ki way ban lapan kod ika program da ke jing ai kusnam chikinong job haka Fast Cross Country Run ya ka nam la du haka ne jing yakob mare haka liang ki Shinrang la yo ban khur da team A ya ka kerdan ba ar la yo ban khur da team D bari ka balai pat la yo da team E kat ba haka liang ki kentai ya ka nam la du la yo ban khur da team H ya ka nam ba ar la yo da team I bat ka balai pat la yo da team J shushu ika nam dress code haka liang ki Shinrang la yo ban khur da team A bar haka liang ki kentai la yo ban khur da team J haka tega sngi u MLA ka maulai ba Bright Star Marbanyang ulalong kumu kongsan haka jingi don lang ru kinong ilam ka Strider Runners Club ka ba kentob yu ba don kupar kharjana gum advisor ka kong ai bari shisha lingkhoi kum secretary bat kiwei kinong peniai kilapan benaru ka jing tumu ban pelong ka kids athlete naga benta ki khna badon hapokarta prasnam hadu kharlaisnam hau niu bnai no pra. Open category kabaningkong hang ni po West Khas Hills but kamtam ai ke jing khublai na kamta jong PV ki khun samla ki barang kham khna bat kum ju ru ki bala kham he ki bala kham san kani ka ri ka sngi le se ka banlong ka sngi ka bansa jingken mau ban ada dokumen ha ka ba na galiang jong ka Striders Runners Club hapo ka jingilam jong iba don kharjana iba ngilai itu ba mai day nang tin po maulai yorong hep haba yuan ban ya kendu yang ban khot nakam ta ka program ngam sim la artatin ban wan bai la putip lupa ngaru daki bun benai nadu bai lang plan thrai ban pelong ya ka program kum ni lai keren bat nga bai long pide ban pelat bai nga em ngan pelat da pila pentip yang ka por ka biang ngan nubu program sese ngan wan bai bakani ketika kajing pendep ya kajing kular kajong ngaru i badan banwan banyak kat lem bat kini ka program ka ba dokam hadu kata ta nakam ta ki kun samla ki jong kani ka dong kathan ki jong pi bat ka dokam ru nakam ta ki kun samla jong kerui ka jong ba ka jong pi nam ta kani ka sngi ka bangi pelong ya kani ka first country cross country open category marathon mo te ho bangi kran ya ka marathon mo don sibun mla ban suan mare be ni ngan thrai yo don thrai ki basuan bai mene wan mare be hang ni la thrai ngan num kli dei mano mo re yo don gum kita ngan thrai pin su thu mo suan su mare be ni te thrai lai i ki bapet te long gum no dei na henry habang ikran ya ka marathon mo ban train ya ka marathon ban penmlien
Training for a marathon will get you across the finishing line. Wala na pila pentri, pila train yala di, pila pinstom yala di. Kan yarap ipi, ba pinpoy siya pisdang nang ni, pinpenkut ru hang ni. Fin cross ya ka finishing line. Henry, tongin mi kran syu ya ka marathon. Nei kan mau pan. Bangi kran ya ka marathon rupan kahikai ngi. Kumnu bangin im kajing im, kajing im kaba idei ban im. Bat kajing im kaban ai kajing mentoy yang abat ya pi. Kidon kita kajing hikai. Iba wat lingba kajing mare marathon. Ka ai ngi kajing hikai kajing im kajongi. Kawai na kata kalong ba. Kan im dei bangoong batay start nga. Nei kini kidi ba. Uway na kinong mare. Ubabat ya ka world record ha kabay dei bat ka. Habay dei bat ka marathon. Ula krenteng ya kani. But kawai ni kita kajing hikai lingba ka marathon kalong ba. Ka jing ikai ka baningkong kalong ba. Celebrate success big and small. Teng ngi le kemen. Tang habang iyo ya ka jing job ka bahe. Ngi kan mau tang ba ngi celebrate tang kapor bangi pas ya ka matrik. Nei phim jukan mau pan. Kumnu nado kelas KG. Bangi stang ban learn. Yo AB KD lan yo AB CD. Nado kata. Ide ban skutu ide ban nang. Celebrate success big and small. Teng le si piong kani kadang dei ka competition ka berit. Hoi ngakubut. Lai nujor ba kita ki international tournament. Mau lani ki national tournament. Kani ka tournament kadang dei ka tournament ka berit. Henry ide ban nang na ka marathon ka bai kai ka GM ka jungi but what ka bai dei ba kani ka lanru. Celebrate success big and small. Ladang ilanang ban nyokori berit. Kan mau kebahe kan sawan. Andai teng ladang nyokor tang ke bahe nginempoy sinu kajingi kai ke baar. Kitbok kitrueng na kaliang ka jonga. Na kamta ka Striders Runners Club. Kani di jing stang le si kombakalong kani jing stang ka barit. Dai ka dondu ketien ka bong small is beautiful. Small is beautiful. But kanu ka basdang na barit. Kadon ya kalat banang he, banang san, banang kiyo. Banyak katu kabawan kum ke umsaw, kidon ki program ngi teng kiwan kum ke umsaw. Ani ke program ka ba ipu yang download ki baro. Nei kawan tang sisian ha ka jingim. Mau kam tan jingmut. Rengit scam ki program ki ba kum kini leng ba ka Striders Runners Club. Kanang i penlong na ko Porsche ko ipan. Kanang i pelit jingmut na ta ban kentiyo ka sap ka phong. Na ta ki kon samla jong kani ka dong. Bang kitbok kitrueng. Ya PVP the court jong ka Striders Runners Club ublay unang kerku pi ublay undon rekat bat pi bar kamtam hani por ka bamta na kamta jong PVP ki athletes sin bla mare play day ki athletes te namta jong PVP ki athletes ngai scam kani ka laban de ka sen jam ka baningkong ka jong pi ban ngai scam kan num dei pat ka sen jam ka bakado kani ka sen jam ka baningkong ka ban lam ya pi syakliar jong ulum bu eta katong kaban lam ya pi syakliar jong ulum manu boong bamla ya kaban siam ka basrang ka bakloy bani kun ka bakloy bani le mdan manu bala pan khang ngong ya kata da ka jing so thuru lingba ka jing ya lenti ka jonga ka GM ka jonga kajing thapti jongi kan ai man sim yaki kaban ningkong